Jingpule na kitab usira kalanong kabasampo kadukod arpo hadu arpo saw. Tementa tokirku yaw Blei jong ki baro ubale ya ki babha keleng sodong ubakentiu burom ya kisni jongi nadu dangkha bad ubale isen jingi do un ai jinkmen ya kido nu chungi bad ka jingsuk jingsan ha kisni jongi ha Israel kum ha kisni men barim do ka jing isen jong u ka don ringkat bad ngi do un pelat yangi ha kisni jongi ka ktien jong u try kasam shispa lai pupra kadukod iway hadu san nga ainu yami ko try da kado nu chunga paro hakmat ki angel ngarwai yaro yame ngangu ngadem shapang ka temple bukhu chome nga ainu ya ka kerteng chome namar ka jing yit bat ka jing bat jutang chome naba milakin tiu nam yala ki ktien kular palat ya ki baro hagasngi bangakhon mela jubab yanga mela nang pen klan ya kaminsim jonga baro kisim kaperthei kin yaro yame ko try na ba kila yosmo ya kiktien na kashintur jome kin sarwai yaro ya kikam utray shisha kaburom utray kalong ka bakraw ka jingpule na kashiki baningkong o Paulus bukhud sha ki Kristan ha koren kalanong ka baningkong kadukod lai hadu kendai ka jing bad ka jing sup na Blei upa jongi but now utry Jesu Christ nga ainu parabor yaw Blei jonga na ka benta jompi na mar ka jing ka ba ula happy da u Christ Jesu na ba da ka ba yaso lang ka way bad u Christ pi la kala riuspa ha ki baro wad ha ka ktien ka thali ban ka jingtem ka khubor shapang u Christ kalas kem hadu kata happy ba phim duna kanu ka sap min sim kat ba phidang ap ya ka jingpau u try jongi u Jesu Christ unsa pens kem ya phi hadu bakon khanang ban om shem jingduna happy ha kata kasni jong u try jongi u Jesu Christ u Blei ubabat chutang ma u ulakhon ya phi banyaslok bad u khun jung u Jesu Christ u try jongi ka ktien jong u try ka gospel kat kum u Lucas bukhuit kalanong ka bakhat inyo ka dukhat khatway hadu khat kendai ban lecha Jerusalem u Jesu layat lingba ka Samaria bad ka Galilea haba ula rong ha ka way ka nongred shipho ngud kiba sanyang lingkun kila wan shau kila yeng khampaji bad kila perta jam ko Jesu kinra do isen yengi u Jesu ula yo yaki bad ula ong keep ha ben yalade ha kilingdo halindi kila khun uway naki haba ula yo ba ula kon ula wan pai da ka ba yaro jam ya u Blei ula dem hakjad u Jesu u aingu yo u ta u briu ula long unong Samaria deu Jesu ula ong la bin khu chi pongon te ha ki kendai ngut ban om shem u wan pai bad ban aingu ya u Blei laitang u ne u mender bad u Jesu ula ong ha u yeng joy kilen ka jinge chompi ka la ben koit yepi ka gospel jong u try